Nagabenta ki khubor baman kasngi paidbah subscribe ya u an aro gini long ki khubor bam ta kasngi MLA kanot Shillong constituency hakasngi palayula IT ka memorandum shu chief secretary ka sarkar Meghalaya Dr. Shakil Ahmed IAS banpen paw halor ki ma jingeh ki bakta ki paidbah ba ka jingpen roy ka constituency Hagani ka memorandum u MLA ula karpa ka sarkar jala ba kan shim kham kloi ki sinjam ban weng yabun tili ki jingeh ki biya de ki kampen roy ba ki jingeh paidbah ki ba ki nong snong kanot Shillong ki kandu Long bagajing IT kani ka memorandum kalong ban pin kan mawi ka sarkar halor ki kam gibrang sakut slem bar ki badan kam ye ka jingira mador na kitnat paper jong ka sarkar. Susu ulo ong bagajing penroy ye ka nong ba bagajing pen bhai ki jingdon kam pat ba kum ki surok ki lat jingyat pat ba bar ki ki jingdon kam kalong ka badan kam ba bar ka jingyat troy lang hapling kitnat sarkar paper kalong ka bakongsan ban pintikna ya ka jing pentroy kam ye ki program penroy. MLA ula pen paru baki mat ki belak daw ha ka memorandum ki dei ba ula yo na ki jing od bat jing thu jing ki dong snong ka constituency ula ong balada la ban weng yi ki jing kan wan ra ka jing mentoi ba ka jing solution ya ha ki pat ba ya gani ka memorandum la IT shu chief secretary ba kitna sarkar ba dei pet na ka benta ban bishar ba shim ki sunjam ki batan kam ha gani ka janmiet ngawani kendu ya chief secretary jong ka jala Meghalaya Barpan pau lamak shithi ba ngador ke jempur syak ke bajur halor kanika national song Vande Mataram kawala kentu lemba ka order naka government of India ban lemba ka Ministry of Home Affairs bala kentu ya ka sarkar jala lemba chief secretary bacha baro ki government department badai ban Shimbata lemba kani jingruai national song kemudian Vande Mataram hakino ki government program te bat ngalapan pauru bakani kalong kumba ngitingku no pat bat ki wei pat ki badon la ka jong ke jinget ngidon na India ka belong ka secular country kari ka ba ngidon bon halaki jong ki banta kabangidon la ka jong ka jinget barang kuat pen mau ru mani shithi ngala banjur ban pen mau ba artli kini ki stanza kita ki dikot na kani ka full length version jong ni ki jingrwai Vande Mataram ngaya ha tang kita ki artli ki bang don no ka jingta ha ka bani ki jinget te bat ya kani ru la tho lamba sanskrit dau Bankim Chandra Chatterjee but la pediang yani ka national song da ka constituent assembly kharkhandai spa sanpo but umdon hey ha ko bidei wani national song ban kentu apo constitution jongkari dei halor ta nongrim ngalaban kia bangla kentu yo chief secretary banle yang kata correction hawan penbej yang ni government instruction bangani ki jingruai national song Vande Mataram kadi ban long bit strictly tang ini ki artli ki stanza bagi orang kiti nongway not beyond mur kapdei pat banya shabar palat nakini ki artli ki dekot ti ini di makwa pan pau nakalang jawa kubli sibut